Shubor nakaslem jong unong san hima. Kakasi Students Union Employment Cell Hakashitarik Uyayong Arja Arpasan Kalalit Benikendu Yu Professor Dr. Nalin Mehta Ubadeu Director ke North Eastern Indira Gandhi Institute of Health and Medical Science Nigrims Ban Pensngau Yakimat Jingdawa Bat Ban Panjing Shairu Hakabede Berkerukam Thongkam Hakade Jaka Sumar Kaseng Haba Ajingkran Hadian Balawan Benikendu Kalaong Bakakarta Ban Thepkam Hakade Jaka Sumar Barabor Kadai Hadu Lai Pesan Senam Hendrai Menta Kisha Tang Hadu Lai Posnam Kumjuru kaseng kalaong bagadan gijing penrungkam kulmar hagati kejaka sumar namar ha usnam arja arpulai kinos basha ajiat kidei ki bombit bantrei namar ba kidei tang ki balasha kenta nagi wei ki hospital kaseng kalaya kran ru ban pentrikam yaka ratio lingba ka norset ka baprapo persen nak benta ki kenthei bar arpo persen nak benta ki shinrang namar ha usnam arja arpulai naki shispa khnai pusangut ki balasha ajiat ki shinrang ki don shispa hanyu pusangut katba ki kenthei ki don tang khat khandai ngut kumjuru kala kerpat ban penlong exam lingba ka offline mode shosho ka sengkal ajing mudru ban sha egitu kinos ki bladan ka jing tebet haki PHC CHC bakin apply kam hanigrims ka sengkal dawaru ban pit banyak biang ya ka roster register ya ka rukom bahakam namar baki don ki ST SC bat OBC ki bade na ki we ki jela ki wan ban kam baki de na ka jela Meghalaya Chairman ke Employment Cell ke KSU Usamla Ruben Najar ulaong baka sengkam sngohun ni gijingakran bad u director ke Negrims mentakasngi bad ulaong banakaliang u director ula panpor shitayo ban petnya yakini bad hadian un sapha da gijingtho shagaseng shushu ulaong balada ke ni gijingakran kampat poi shakanu karai nakaliang ke seng kanum sha baga jingthong kam hakade ko hospital kanya shakman te PPE haki ni kiyat sni baladam ngila wan pan clarification na kata jing pencai no tu deputy director hatu kapor halor ka jing thungkam ne po Nigrims hadin katu ngila apa ngila check kata roster register ka ba ngila ki mincham tio ngila open but hadin ka jing pet ka jing yo ka jing sakhi jing baro kita ki ngila wan kendu director mentasni pan pensno halor kita ki katu kan himat bangi kum kaseng ngilap badi baka thungkam tungjam hapo kan Nigrims kabeningkong kamat bangiyakran kalong halor ka age relaxation na kata ka rta jongki candidates kung mangi bahaki advertisement ki badem menchua ka rta ban apply yakin ni post ke di hadu lai pusan senam Henry menta akan ni advertisement bertemai i bakarta kila pen kut lo tang hadu lai post nam kan ni kan long ka jingdu nong ya ki bala apa siki examination repair namar ba kiran du gitu kinjat senam bagi kami open apply kan wono kam nambar bakal ade for covid asnem kami kan wono recruitment but namta kung gitu ki pusi ipat bagi klaim na pentip klaim da IA kila pen od ya kerta na du na life san senam shalai pusnam kan long ka jingdu nong ka bakrau namta ki kasi ki jungi bro kawai ka baar ngila akran chapang ka ratio apor ka male and female ratio ka badai bagi nursing officer habadi bi ini benta ini iba mencem senam kila ya ning baka norset bad hatu ka norset kumbakalong ka IMS bad kiwi ki institute kidon ya katu ka 80% 20% ratio kamut prapungut ki kintai arpungut ki sidrang jadi Nigrims spot indon kumbata ka ratio bad kani ka advertisement magmentaru ni iba kamdon kumbata ka ratio bad kani kan long biang kumju kumbakalong kisnam ki baladam haba ki bun ki nurse ki bawan na po Rajasthan kiwan ban tre hani hindi kita kina spot kindi ki bala abit labyang kadon go juna hababun ki benta ti bahabangi don kina jong balai pat bangin don kami kita kina sta Rajasthan nila akran chipang kata ka ratio ba kakani advertisement momentaru kadi bandon kata ka ratio ka ba prapo namtaki kentai bat arpo namtaki shinrang saki we ki benta pat iong ba ni ba ki pan experience ru kata ka experience kadai ba kinu ki nurses ki bawan hani kidi bandon arsenal experience to ya kata arsenal experience kung nakaliang kaseng don ke banong dili gusto ba don kam experience hindi gawi ka kendon pat bakibu ba itu ki bayo experience ki batri kidi bandi ki hospital sarkar ni kinu hospital ki badon sanpho tuliki jinthia 50 bedded hospitals tikum bangi ingi haka jela ka jungi ngidon ki PHCs ngidon ki CHCs haba ki jinthia antu ki don tang ba sanchpho te wala ki nas ki bal atre hentu la sanchpho nam ru kinumla ban apply namar kim yo ya kata ka kim qualify ata kendon bakabu kata ka Nigrims Henry ni isno ba wala ki don PHC CHCs ki badon tang
stan is 4 bedroom Henry kidlong pa kiba qualify but kiwi bangila ya keren kalong ba ka halor ka jingplong exam kuming i ba kanigrims ka kwa ba pelong exam ling ba ka online mode hot ka online mode haki stem ki 11 kadi ka way ka benta ba ki exam menang ni chakmat kila menang na online mode ring di ban pej hapo ka jelal chom ni pej ya ka infrastructure ka bo jelal jungi ngimdon kan nutri computer centers mi don nginumla ban pendiang kita computer centers tak ada man ka por bak pelong exam ingat bi ka to kan kasi kiba yo bantu exam sa Guwahati sa Kolkata sa Delhi kani kalong ka jing nam tajuki na kalang kaseng idawa ba ya ka exam hi dampala ban pelong lamba ka online mode di ban pelong lamba ka offline mode bat ka ba san ngila ekran chpang ka roster kumangala batai pi bangila wan check ya ka roster register ngila ba kindon ki kilong ki bombiang bat ngila akran sa ka reservation kani kamat reservation kalong ka ba kum kaseng ni ba idon kam penkela kumang subatai pi kipat ba ngidon apli ka reservation kawi ka nam taka central government ba kawi nam taka state kum state reservation kum ba PTB ka di sapo mi ka sijentia sapo ni bilikaru katsan ka di ka open and reserve batsan nam taki ada shilu train henry hapo ka central part ka di sanpo nam taka open category na ka unreserved OBC kyo 8% ki scheduled caste kyo 4% but ki scheduled tribes yo tang 7.5%. Kani kalong ka baman kapor bangi central institution ni ba kibun bet kiwi ki brio na kiwi ki jilla hindi na pro jilla jungi pat kamdan jadi ka pat kawe baka kaseng kalap ba aka jilla jungi midon ya ka ST less midon ya ka SC less hindi ngindon ya ka OBC less takamut kita ki 8% ba hapo ni boro sakata ba kiwi central office su kiyo ban kam kiyo nei namar ni kat kung gi sto jungi kalong ba kiwi ki ST ki OBC ni ki SC jangkawe ki jilla kinumla ban claim ST SC OBC status hapo jilla jungi cubo kum ngadi ukasi ngadi ST hapo jilla Meghalaya dangali apply kam si Assam ngahabli apply kum general ngamla ban apply kum ST namar ngamdi ST ka ngamdi ST jongka Assam tu kum juru ka kalong hapo ka jilla jungi ending ipat ba hapo jilla jungi bun kum kini ki boro ba ki OBC na kiwi ki jaka ki claim OBC status ni halo kata ngila panjing bencai te hapo kalabun ka jingya tainya na kalyang jung director ula pini ba ni ngilong ka ni di ka central agencies but hapo kum ka all India ngimla ban pen ba uni udi usi na kata jela na kadni ka jela ring yap pen nang ya boro ring na kalyang kaseng ni ong kam chimlong kumta but habadi ba kiwi benta habadi ba ka age relaxation na ka ratio 80-20% ratio ru na kalyang director ula pini ba ka ministry hi nalor kamsha are ya ka nigrims balik kumta ringi juba pat balik habaka aims ba kiwi ki hospital kila balik kumta ka EU ya ka nigrims balik ya kata tin nakalyang ka jungi kala don ka jing tainya ka jing tainya ba ni ngimshum hun ya ka jing juba tu director bat khadu khadwai ngila shui kala ka ngila shipun kut no ba dikwa ba boro ka memonigram sebanli ya kata tin nakalyang ka jungi kala don ka jing tainya bat ni ngimshum hun ya ka jing juba tu director bat khadu khadwai ngila shui kala ka ngila shipun kut no ba dikwa ba boro ka memorandum mengifain takasni bangila ayak mancu unai ngi ka jing tho but nakalyang jung director ula apan por ba unumla penting dap simi kini nomor kilabun ba kilo points bu hapan pen te yale ban pendek kini hapo stiu but onda ula ai ngi tagi jingtho sampai tagi jingtho ba ka reply nakalyang jung nomor kadkum bo time uang kidon kita kindon ba apa ka ministry ba kumni kumtai ula batai bun ke ini hinding ngimsim la bangit kita ki boro tagi nang ipan ilo jingtho bangila apan do kopi tong boro kita ki baka ministry ka pha shakan ni bugim panle bangila bin jor babali kita ka ministry na sarkar India kan kenju thala tangi ka jela Meghalaya hindi kiwi pat ka ailat bi banle kat bakwa di hadin studio pat ladang ila yo ikin ki reply na po ka ministry pat insa yawan ni kendu yang director bat lada kijing dawa jong ka seng kimsim urlong
Tementoi re bakani ka recruitment ne kani ka advertisement kanya chikma. Markum mangi mentahi ki kasi dini kinumio. Ni namta na sispa san post namta nursing officer tang artli. Bayo ki ST. Kita ki ST ru kila banyak ni kiwi. Kata kamdon kono nu jing kena. Nanta kiwi ki post ru kumangi ki advertise. Boro hi kila yan kiwi kategori. Ti mentoi yu balada kan nigrams kadon hi. Kinongpang kinongpang bun kiri nampak jela jugi kini ki banwan tri kinwan tri napa kumung ibun ki bawan nabar ki tri torti ya kakam tingim kwa bakani kan yai ja si ja kum na kaliang kaseng gila bo ka jing maham ka ba he ba wat mut ba tang ngimi nang ni gila hun ya ka e ka jing ya keren ringin up ya kata ka jing tho ka jing na kaliang kan nigrams ka ban ice ni hapo stio but ya ka bumentahi ya kani ka advertisement di ban put on hold ni ban pensangnya support but on cut on da nipat ya poi kanu karai ka basai kadar minum sya bakani ka recruitment kanya cikman banyak kalian ka sengru ya kani ka juga kopi min a sya arnu ki member of the parliament ki MP ki juni ita iba ki bad Sri Saling Mara bangin ai kini bangin ai ki sering sama bangin ai kopi kini arnu bangin nyeleru ban batai ki bakiru ki ban push ne ki ban keren halo kani ka benta hapo ka ministry Dawal jung kiliam lo. na kalian ke jong seng ko mga labati ngila ini long ko sa nginum ai lat re ya kani ka recruitment proses bakanya chakman lada kanum ya kat kum ka jing mentoy jong ka jai bandi ko jung kumbangi iba kumanga labati pi kata kamdi ka jing jing juga hadu director but deputy director keren ya kata begini ki nurses ki badon menta hapo nigrams ki leftovers uang udah ong hi kata ki leftovers kamot ki ba asyak kentat naka in sebab ki institute hospital institute ki wan support nigrams ban kapor ni ga ka sarkar pedeng ka juli kumtahi yaki ka pendolong ka jelam khalai ya kan notice bar ko kum dasbin baki ki beri ki bam mento shunu kawan berat support mi khalai inum ailat bahkan long ni ai ba da kam ngai kini kerku munus ai kan long da kontraktual ru henni ki nyo rung kin outsource kin rung ki beri juni banyak bonlong permanen baki nyo ki beri juni